konstitusi ngajau ke umat bangakwa ya breu nong thawan om yau no mi khmat de hang ne ngila bagam breu konstitusi kinung don ya ke jing bakala jung pai ba balai ki kwa kim tip ya ka ai ka hok jung ki bat ki wei pat kinang tip ya kata kalen ya kalen ti bat ga hok nam ta ka imlang ka salang nam ta ka hok jung ri bat ke jai bat jung de tang hang ne niyo i ba kinung don kata ka jing bit nam ta ban bu yu thlong pok trat balai kim don mo ya kata ka jing su thu bat ka imlang ka jung ki man na kapor cha kapor ni sai mi bat ni ya ya kata jung ki samlag nam ta ka hok nam ta gari ba ka jai ban reu balai pat hang ne kidang don ha kata ka jing sa dum ngi barbor ngi sai mi gi kum khun samla na kapor cha kapor balai pat menta gamre kun si jungi kidang don pat ha kane ka jing sa dum ka jung ki kane baro kade tang da menta jong ka ai syak kam jung ki chalandat tang ha ka tang si khlemat ha ka por ka baki ki lek nam ta ka tu ka wei ka tidu ka jung ki ngasusi bat nga jaumat sisa bangi ni thrang nam ta ka imlang ka salang bat ka hok nam ta ka ri ba ka jai bereu handai hamre kun si jungi lala persya bangi da dei kita ki dei wat da usnyang lawan lumbar bo shupau ka di ka mre kun si jungi kan bagi ki bala cha di bat bala cha thet de hang ne nga kentu ya ki bat nga pertoy ki bat nang ne sakmat nai melin su ban kum kane ka jing im bat kum kane ka lenti ban bit ya kane namar ba ni nek sai sakan osin ubat tri hok bat bom tri hok to im lang ka sa lang ngin tere nam ta ka im nam ta ki khun ki ti jung ki khun samla bat nam ta ki khna ba dang wi pule